Kebelah pi baro sashi sen gi pedang subha syakane ke program ke Kynta ki samla bat ki Riewshemphang kebelah warna shopi dak Don Bosco Media Network. Bat hangni ha studio gi don bekini ki langut ki Riewshemphang ki basa batai ki basa pensha ya kurukam tekam joki bat kum juru bakin sa ai men sim ya pi la kalong haka sap ka phong ka ba pidon bakum juru haka kam ka jam ka ba pitre ba uble ula ai kerpang na ka benta jong pi. Dengan sedang syua dak introduction pan hakani ka we kaliang ni donnya iba ai saya karmu plang iba ai saya karmu plang idi coach trainer jongka happy red roster mixed martial arts mi in sapin shai kur kom tre kam jong i bakum juru ya kur kom long ka kam ka jam ka ba itre hakani we kaliang pan ni donnya kong Eugenia Davida Hack ibade I yoga instructor iba ju aji kaya babun gut kibriu haka yoga ba kumjur in sapin shai ke ek jing mentoy jong kani ka yoga ba kumjuru ke ek ba pide bel la da philong interested la na pisu tanat haka de ka kam haka di kaliang pang I donye iba Johnny Nongrum ibade I MMA fighter mixed martial arts fighter but inong ya kura ibala pau na ibala wala na ya kejela ba kumjuru ya keri borok kawe me iru in sapin shai ya ka jingya linti jong I kumno I poi shadu kani ka thong ba kumjur insa ai ka message ka khubo ka ba kerpang na ka penta jo phi ki ba pe te klem da penslam shu as dang shwana iba ai saya te kabli shibun ba ai saya la po khnang khnang ba finon chani ka program te long pin ba tai khin dia shwa kumno ka jingya lenti jong phi ba kumno phi poi shakani ka jingya lenti jong phi kum to coach mo hakani ka MMA te long pin sha hindia to kublai shi bun kong ori hakitu ki snam ki ba manchwa shpo snam e manchwa khatsan snam manchwa ka kadi ka rukom em jonga ka ba pen poyanga ha ka jing stom ko bajur ha namar ngala ngaw klem long discipline cho ka jing em te hadian bangala poi ha khap ka kobla jan kut ki doctors ki ong nga ka bha ba phi le no deki exercise kheli join gym kheli le no kini kita kin ban pen kalai kani ka jinglong ka jong phi jong ka met te ngamut ban le bodybuilding ban le yu tang ba nga persang kam ngam da stanat te ngayo lang bai wi prolog jong I ba chorus I ong nga khi itari ba dan ya ka martial arts center jong I hang the ha ribhoi mangla di prolog ba di ti introduce yang ini ba Johnny renta thiang itai di first pro fighter na ka jala ka jongi kan tengali train ba ditang ya le kickboxing ila ya persang ban le mixed martial arts te nang to kin ka jing sedang jonga nga shemba nga ka kickboxing ka long kikong ka long brutal ba kan ka sport te namta jonga bakla ayat ka age long no kum kiwi ki retire kin la adap lai posnam nga ngadang sedang ban le training por ngadap lai posnam te da pick attack ki don ki sports ki ba phila ban compete professionally tang ba fi don kampat ka age bat ka training ka bla ti ban ya lupa kan tengah pat ngala sedang slam palat tengah shem ba kan ka jiu-jitsu wrestling grappling hang tu nga shem nga kham don sap kan diat te nang tu kan yang sedang practice te mentala don khat san snam mangale kan ni te ngali training ru kaleng ki jaka sabar kumsha e pilik training ngala training e pilale te menchwa ngim judon ki resource po internet po YouTube hagitu ki snam mga sedang te ban chu hikai nang ni nang tai da ba pe ha TV ru ka janjar ba te ngayo banta ban ya join ba kani ka Jiu-Jitsu Association of India te langba ki to te lada ki khod ikini ki coaches ki bawan na Brazil hatu apor kani bangile di Brazilian Jiu-Jitsu ki khod itu ki coaches ki bawan na do Brazil ki khod seminar ya ki te ki don ki jalla po ri India ki ba hosi kini kan te ki kumha Bangalore Mumbai Delhi tengalik be lut kan kini baro ki seminar mangan yo jingkai te nang ta kan ka sedang ka jingkai kini ki post nam kadar snam menjua kumta Ketika happy red roster ba ngla mention menemo ke ba batai ketika ba fi form of ne fi dan lang ba ki crew ne da manu behind nya kenika happy red roster hadin ba ngala lek ban tri kenika jiu-jitsu
ngi siya le kai shwa ha kamra shong kai kin manchwa namar ngim dan jaka tang ba thlum thlam man ka step ti lok nga ri la win ti hayeng i mai ka don ko ka kper ka bai la shu i kum tu ting yong ngin ya shna no di wi darang ne kan kanang bangin yo practice nga ba ki prolog jong ha ki ba practice ti don i prolog jong ha ba jan bhai ngi shi khol ruben ni ngi asdang practice hangta kan te naka jing practice jongi ki yo snow ki we ro kan te kisa sedang banwan i we ar lai te lengba kata ka jingwan jongki te henry nga ngamdi ko chru na banta ka jujutsu namar ngaru yala dia ngadi banang hikai yala dia pi tangba ka julong kata kan la ni pat ha wan hari india empat dadon than ki bayale jujutsu atau kapor tikini ru ki bayawan ban join lang clash kai khot la kai khot coach kanya kasune la kane kan katu henry nga don hakata ka yu yala di ru bangadang hikai yala di te menta kila what ki students jonga kitu ki bawan manchwa kila tam shushu ban yang tengala hikai kala manga hapo jong ki pan kalong upta kan te suki kane kalong kanang he te ka jingwan jong baro ban ya hikai lang ang ni ka ngisa ai kerteng kin happy red rooster MMA Tika don ka meaning iyo ka symbolize iyo kata ka happy red rooster love in batay hindi kadi bang ngi dang perkhat ya kerteng iyo bangin ai tu don wi prolog nga ka email ID jung i kadi happy red rooster ngyong chai ai la ka ai kan kam dadan hi ga story hadin kan ni ru ka sudai tang ba sustenat di rukom long i kerteng kan te plus rooster ba ya ha bat ka iyo jung i tamo ki khasi jung i te ngi ong tau ya bu la ka bu tak boleh sebab tak pensar. Fi om ki training fi la pas pe shaba. Om ki di ki training ki bade ki certification course training na ki di ki pakum no. Nangkong nga khlem perkhat Riewshemphang ka certification kani ka tai nga shukwa tang ban nang ban le jujutsu. Namar kalalong no kum ka hobby jonga. Ladangi borok ngi Riewshemphang ki hobbies ki don ki bakwa man le kai chess. Kidon ki bakwa le kai football, kidon bale kai badminton, basketball kum ta ter. Ti jujutsu ru kala along kum ka hobby tengah kwa ban pentubit ya ladi hang tu kai. Ngimju ya perkhat phang kita ki certification mo habang ya le kai habang i le ka hobby la jong. Ti nakata ka daw habang i le ban training ru kishu ai ki kini ki certification ki kishu ai tang bang ila pendap ya to ka training kan whether it be level 1 or level 2 kumta te nganya thuok ya fi ka to kam da danjing mut than yang amanta ngapai kini ki certifications ana namar ha ka bakut ka shong ha ka passion jong phi ta bofin pursue beyond gitu ki certifications te bale ngale kani ka jujutsu pan long na kumbang ong kadi ka hobby namar mangi ki brio hi ngi jus tanat ya ki puzzles ngi jus tanat ban long ban penstom dia ka jingmut jing perkhat khanang bangin solve namar ka to kadi ka victory mo ka jing job whether fi ong bang akwa ban chulei tang ya ka haik ban kiulom ru rifen la poi ha clear ka to ka haik ka long ba janjar ma rifen da poi ha clear fi su thu ba ka don ka to ka satisfaction jong ka to ka jing job te ha ka jing le kai ru ka long kum tai te ka jujutsu ru ka long kum ta kan ba ngia le kai paramangi ngi introduce ki problems yu tu opponent jungi tu opponent jungi ru try ban solve ki problems ba fi ai bo ai kala ki problems a fi ba pin solve te ha kata ka jing ya le kan te manu ba job ka don ka tu ka satisfaction ka fila say but bor mde tang ka bor met re ka bor perkhat te kata kan te kumbang ala ban at pat kumba ba Johnny pat ile boxing nga stanat bhai ka boxing tang ba kamet jonga pa kamla shu ban shim ya ta phi tang kata ka daw nga stick to jujutsu ba Johnny ile boxing ile MMA ile muay thai kum kini ki arts kum MMA muay thai boxing bi ile fi namar fin da compete fimla ban chu train malumala fi su tho fin chu train malumala fin ile ni ki sport fin man saujur ya ladi long hab ai lot bat met bat man sim Henry beli ngajiat pat jujutsu long da film train kata ru fila ban le kai finum lele than nomor ba
kani ka jujitsu ka ailat ya baro ki rukom long jong ka met ko manga ngam long athletic ngam don ksa ngam stat ngam khlain re lengba jujitsu pat ka ailat yang ban pendon kam da gebut halor ka bor baro kan te na kata ka daw nga stick no ya ka jujitsu ang mo kabut kadi ka bor magisu ang ngila banong kum taru ki age group yu pa ki bawan ha kani ka yu jong fi Bishim hadu ki age group no te ka age group jong ki bawan le kai ngidon iba khna du ibawan iba dang ars nem steng tingidon ki ba nyo posnam kartaru ki bawan le kai ya kan ya te itu ki ba la khamya ka age ba kini ki bang khna te ki shu ya train melen andre ngidon ka specific age group tang nam ta ki fighters ru kalong gumta te so fa hadu menta ki events yu ki program yu ki ba fila jo pas pe ne ki students jo phi ki la le nang ni ne shaba te long fin batai ki program ni ki events yu be ki la jo pas pe be ki la jo bana ya ka jin job ru ki students jongi ki bla participate haka jujitsu ngi participate haka wrestling but haka mixed martial arts te ngi ki khna jongi lengba ki ni ki snam man la ki nationals ne ki international dalong lani state level but regional level ki juwanra ai ki jingjob haman la ki weight category jong ki tingi la da ngila yo hi ka jingpau lengba ki baro ki be don benta bat ngi ki lawan ra burom ga jalla lengba ki jing job jong ki te long fin batai hin jan an thai kin don bi ki jing e mo ki ki jing e pa ki ba pisham de ki challenges ba pisham pa ka jing ya len ti ju phi ba kum ju ru ndi ta ka jing ya len ti ju phi ba kum ju ru menta ba fi ai training bi ki khna e ke batai kita ha ka nu ku kom phi pen ondu ri ta ki jing e fi manage ma bangan ya thu hok e fi ka jing e ka bangi shem ka de ban motivate ki khna ban continue ban train namar ba nganya thu e fi ha ka discipline ka ba ngi shem ka jing e ka de ba ki khna ki du motivation kloi palat lada fi pe ya ki fight sapo tv fi I ka to ka buram ba ki wanra ki to ki fighters ki khna jongi ki ba pe yang to tv ki ngo ba mangaru ngan le lang kumju kum tu Conor McGregor ba phiju ngo bla paunam ba khabib e ki ong ngiru ngin long kum tu tang ba kim tip ya ka jing trace tom jongi to pat hadien ka tv ya ka tu ka banyai lang ba ka to ka jing e bon kim long motivated namar nga ngej ba ngi depend palat hakani ka motivation mo habang ngi pe ya YouTube ru ngi shupet pe kumno ban long motivated andre ke ka bang ngej nga ka de ka discipline ka ba kham down kam whether nga yala dia nga persang ban long discipline namar teng ngam don motivation teng kala jur ha ka slap men step bangan de sa dojo ngam su kwa nga kwa ban thia ka kriat palat ngam so don motivation re kadi ka discipline part ka ba penlong yang ban khela ka ban le la ka le ban train la ka train te nga kwa ban emphasize ba ki khna jongi ki jing e kadi ba ka discipline kala kham duna manta secondly kawi ka jing e kadi ba ki khna kila long sweet than lengba kini ki YouTube ki namar ba example ki problems jong ki baro ki sngo ba ki la ban solve la ka ba pe ya ka YouTube video ki don problem ha ni ka liang ha ka to ka liang ki wat ya ka answer jong ki na po internet te ka to kam ka shude tang ba shupen sngo ya ki na man tai tu shiminute ban shupen so bang re kam solve ka problem jong ki ban solve ka problem hi pen hab ya lang ba ka jing e te la da phila ban job e to ka jing e hence fi so thu to ka jing job ka da thiang si sa te fi sngo ba phila solve ki problem ka hi kai e fi ru kum no ban solve ki problem te na kata ka daw ong ban le ka hi kanu ba martial arts la da ki shim ka e ka lenti mo ban ya tang ba ka jing job ru ka dan ka jing job ndai ba fi job ban job nationals ban job gold hang to handai ba fi job ya la de ba fi ong ya kani ka jing jai tu ka jing long demotivated jonga ya ka bangam so kwa ban le e pi ya lang ba ka to gan ba fi job sha ya la de pi so thu i ki tu ki jing sngo jong fi ki ba pull down ya fi ya lang ba ka to fi job te ka to gan ka de ka jing sai so ka ba fi yo la da fi shim ya ka no ka
ka jing ka thong gan ka ba fibu kadi hang ta ha ba kaya de ba kande ka travel jo fi ma fi officially travel sabah fi jio jingarap ne fi manage ne ha ka kam finance transportation accommodation tolong kan batai fi jingarap ne fi Bunsin ngi long no kumlayo jing kurkushi bun lang ba baro ki bias no lang bat ngi ki members namar ba teng haba ngi duna pisa ban hab yalam ki khna shabar ngimla ban ong ki seilut kat badon ke pisa namar bunsin ki youth jongi ki dang long ki badang ya lang ba ka jing ki dang struggle takadi ka kamram jongi ban penwat jing yarap kan bikin yo ban le ban compete sabar namar kia compete na benta jongi tengi de ban sponsor mangi kan te bunsin hak yu jongi bang asempat kini ki bias no ban ngi ki bayale kai ban ngi ki kemi ki kapa jong ki kana kitu ki ba so lem na benta jongi ki ais ngobha teng te dakatu ngi yo ban pendon kam ban de yalam ki kana kan ban le kai te ngi ai khuble kan kampa mi kini baro ki well wishers jongi bala yarap te nadu dei tang ya liang pisaru kibun kibla yarap yangi what haka technical aspect kum ba joni rung along very thankful namar ba por bengi dang ya sedang lim don ba hikai ya bok ra yangi mono te ba joni hi daka jing so klui men siem isu hikai ben namar ba le se ya katu ngilong ngila saram kan ya i ta rukom te kum kita kan beli sibun ba ai sayang sapoi yang sa pang bat fi nang don sibun ki jing kali sa kini kiwe anggut bat ma ti menta se ikong Eugenia te long fin batai ka jing ya lenti jong phi kumnu phi poi sa kani ka yoga long fin batai ma kumpleng sibun kong orlin ba fila khot yang amanta ka siang ni te kumanshu batai mo ba menong asdang ye kani ngangam de someone pa ngalas dang ya kani ka jing practice yoga jonga na do ki por ki bangang red kumang yete ki hang ya po Shillong jang ka yoga kam de ka ek ba nila ek bahate khwa ja ki school ki ek po badang le school le mangi te ngim jia long judan ken be encourage mo yangi ya kata te manga kat bangan sedang ban practice yoga hele dia ka de ka snam 2020 ha ka tu ka por badan ka lockdown mo te ha ka tu ka por it was during that the first lockdown te ka tu ka por khampat sa Shillong adang tre sa po Chennai te it so happened ba ka kam banga tre mangaru ni khlam yo sho ban let mo we were just stuck in the house and I've always had kiniki anxiety problem te anxiety and then you know like anxiety for a long period of time but it leads to depression so and I was even more prone during hakatuka por namarba yo sho ban ni shabar hap shu shong bai hapo kamra and then you don't have anything to do and your mind and then with whatever is going on ka ta bha sibon mo ka clear ka ta bha ti ngaya kren don be wi parlok jonga tinga ong gini and ha ka tu ka juru hi ka por na yeng ru ki pressurize bha nga one pine no she yeng tu ka por khoi la acting lut mo ya ka coronavirus ti I me ri on ba le fil sa tu maroi one no she yeng ila hi ban ka san ya fir phi one she yeng ru email kumjo ipar kumjo so every time I pick up the phone ban kran shayang katabet one no tang ba mga pede like in my life am ngala long bai kum tu I always take calculated risk te chabangan chimika ek step ka bakham he am ngam prakhatwa do I have something to do when I go back so all of these things were running in my mind and then with the anxiety it was just making it worse kan and with so much of free time also the day ba bon ka kam the day ba le kani ka tai ti to kam affect han mo so it was at that time ke that time pade I ngadang sa ba ki parlok janga ko pot ngai I one two of them kum tu ki le yoga men step le dia pade am pat jule sudden so kata ka bam pat tip mo what is it don hi kata ka jing perkhat ba ni wo yo ka de ka ki parlok janga pri ki le they do it in the spiritual aspect also kan they do their chantings di mangi pede bam long tamo bala imbala sa bala he hakan yang kristan
Tengah perkat ni, what if it's something to do with the religious, with Hinduism religion. Then ngong tu meleleh reh. It's okay mo. Ngan saya pet ke ikaban EU. Penjahayan, then I started. Then tu pas dang hi ketu hausnem 2020. I just found my love for it, and then hadok ki paro jo ba esa lang ki shed ba something has really gone wrong with me namar ba ngam judan por shu ban ya spend time but ki teng practice yoga ba kum tu hadok henriu kenta hanyo kenta long ala shu long so engrossed into that dia min miet hadok shi rbg live j kum tu tabaka por thia ai jongi ru long very you mo kam dan there was no routine lifestyle dia kakam jong am short kadi kum tahi bam to don't any specific time teng hap ki kan panu kaji just like dan specific timing there's no routine he teng phi khithia shi biji teng san biji teng shi pho biji, so that also it really affects can with the mind. So nakata ka por hi, then ever since I found my love for yoga pade I just continued, and then in just a span of 1 year, ngan sa decide abangan like take it professionally. Right after that, pada ngakwa ban tip kan kambanya shu ma, ngakwa ban tip kambanya shu. Then ngan sedang melit ki training, ngan sedang melit ki certification courses. Kum bong iba Isaiah mangaru ngam da perkhat be ngam da nget be begitu ki certification courses. Kitu at the end of the day kin shupin ayang kitu ki certificate sabaka kaba kongsan pada kadai what you learn from that and what you take back home kan after filat dep ya gitu. Dia narok bakal sedang menlet kitu ki courses and at the same time pada ngasngo ba like it showed me the way there. Ba okay fine, even if I come back home, even if I come back to Shillong, now I have a backup plan. So kumta nang tu hinga sedang pada ban ya chakmat kan ki training. And then kat pangadang dan syete hi ngala sedang snano kan ke studio hang ni hayeng ti kat bangan dep hi ke training ai pada ti hayeng long kala long ready kan almost ti kumta hi ka jena ka basdang fi long fi practice kuno fi pet reference na ki YouTube na hoi mga pi all YouTube namar YouTube hi namar ba 2020 the mo yo ban mi sa barom yo ban de sa room yo. So YouTube was the greatest teacher yang te hadian ru after 8 months kum tu then he hadian kata en bangan sedang melet tu ki certification courses henry ban ong hi bangan let hi kai hanu atat basa kade atat ka kam jongaru hi no kam like kam ai lat ti yang bangan shim kan ko por specific por kum tu teng awan pai kum tu shi beji men miet ngasum art lai beji hadu sang beji men stem nga practice yoga hadim dengan satya proses ni ti dengan let train hanu kum ta tem long mo art lai beji men stem ben shulet ti takadaw yang ate like YouTube has been my greatest support. So makini ki program ki ba fi atan ki be shaba hoi batai ki nga fi atan ki program ngala attend kini ki workshop retreat ketu kawai bangala attend artli nga attend don hapo goa ti kawai pede ka proper teacher training course janga pede ka de hapo Mysore Karnataka. Di mantap bi ong ba fi dance studio mo ka kum ka escape yoga studio. Yes Tu fi found no fi shaman no 2021 last year. Fi le kum do ba ka enrollment ki students ki students ki bangayo hang ni ti like por badang sedang ki debit tang ki bahyeng jonga ben mo first student jonga ti May jonga hi May and then inana jonga. These are my first 4 students and arngut pede bangalong specialize ha ka prenatal yoga, postnatal yoga, we step yoklung we dang armet. So I had all my first 3 clients, 4 of them, my mom and my other aunt kadeka regular class, and then kitu arngut pede kadeka prenatal, postnatal ti itu hi and katu ko por pat de bhare ka studio she kinga she lebe hakam na shongka hi mangiru hadian nang to pede kata ka jing play jonga ka studio kakam don hire kanu ban ong ba like like a big ribbon cutting and all of that mo inauguration klam don re namar ba kat badang dep khandiat teng katu ko por like a ceiling rupa dem ila re practice no tila dep so khandiat pede te kat ban dep fully pede ka studio kla along fully packed ben namar ba kila wan su ki para marjan and then ang ni idon iwi
physiotherapist betray hapo Nazareth Hospital itu ru ishet recommend bet ken yanu kum tu kibam dan kam show ban physiotherapy ila recommend bet kiban one. So by the time the studio was ready padela ada bon brio long la ada dap no hiken tiang ai ngo you play si bon benta kita kata menta pat ki students kila buona kila bon lut ho la dap adjust kuno ka timing ka nga mentat long ba ka way pada ka jingsham ka jing ya kan banga sham ka dei ba ka studio ka ret ban dei banga te ban bon kum tu te la pen he ben mo ro dang ning kong te ka ret palat so I can accommodate tang about 9 to 10 people te nakata ka daw nga la happen le back to back classes te na ro henry bujim stem te jan miet ru kum tu 3:30 live steng kum tu last dang and then back to back be hadu prash steng jan miet so ka bandi bashu yo be ka jaka be he pede instead of conducting so many classes pede la yo and conduct not just 1-2 classes ka kamera mo yang aru tanpa hap ka borte hap just invest my entire energy pak subau de kabor de kan dekat ikan response ke feedback ba yo pat niki client jo fi pa hadu tama so far I've been getting very good response very good feedback namal ba ko way ka day ba nga tharai ba yala diru ngasdang ha ka age ka bangala kham he ba ngasdang man le yoga mga de ka to ngala don 27 years mo to kapor a po news nam de shu mo ka age ka ba so ngas ngo tho te ka body and plus bro khaji bawan hapo Shillong he mostly everyone ki beginners ki bampa jule min shwa bampa to practice yoga min shwa so their body is somewhat stiff mo ko mangaru very stiff and then so ngam ju force and I always allow everyone to I always say ken in every time in every class ba like allow your body to take its time ken for opening of your hips your legs mday of in chu push dia ba by 2 months na di ban la ban de kan there's no point there but but in a matter of 2 months or 3 months fin la ban headstand or handstand whereas your mind but there you have so many things going on so kata ka definition of yoga mo uniting your mind your body and your soul so if your mind is still roaming around and your body has already achieved also the kam la mo banya snot lang di long batay hindi kong yinya ko mut kumno kan ka escape yoga studio long kadon jimut iyo pa escape mga ba ipalo nga pabangitang sa siya pa dito ro to ko pola perkhat mo bro khon kita ka kerteng kata ke tieng ya perkhat nga ong ba like ha ka to ko por when I was going through a very tough time ha ka to ko por ba I was almost in the verge of getting into depression when my anxiety was really high so the only escape that I found was yoga so it was my escape from the chaotic world or it was my escape from all those thoughts whatever mo kita pangadon hapo mind jonga it was my escape back then so that's how I came up with the name Can Escape Pakawi pangapa kelima mangar ngapa tip tan mo to yoga the long batay ka no jat pa kini ki yoga ki don ni jat ti bon bha ki bon jat bha ki don hadu life of Henry jat mo ki rukom le yoga ka don pede ti kabanga hikai bha manga pede ha studio pede ka de ka hatha yoga ka ta pede it's mainly na benta jong kini ki beginners ken long ki bampat chu try yoga manu ti come long very fast paced through it's like in a slow paced and long pihak ban bat kanya ka posture mo kan dia por dan kam ban whole than chi slam ru kataru kala di da ka wai pre ka jat yoga ka tap de ka di ka yen yoga pede ka di ka jat ba you have to hold a posture for at least 2 to 3 minutes so 2 to 3 minutes the shoe angum to so stat mo re la pat pede ka pose ka ba jinjar 2 to 3 minutes ar la minute kala kham jong there's another form of yoga ashtanga pade in English pade it's translated to power yoga tika tapre kolong very fast paced and kadine benta ju kini ki bakwa weight loss and then tamo ti nang tapde kadan so anger yoga
kata apa dia kadai bang use kini ki properties dia like kum ubelt kum ki blocks mo ban companies to kum kusuki instead of just sitting on the floor ban pen kidan ki priya ki bapang ki khosio e mo kim la ban shong bed kim la ban shong cross leg kum tu so we use a chair. And then ki dang bon jat shu ki jat yoga kedan ke restorative pada Pero katang super le restorative yoga tem judan bako akhi sore ki ko athasana nanto kala long kum popin relax bhatir ti mentale khamtam kini ki one evening men jan miet kum tu one hadin office asma everyone is so stressed Ting pade here restorative today restorative more restorative they all like it so much it relax your mind so katu pade kalong it's very slow kan so it's mostly about just relaxing releasing tension from your shoulders releasing tension from your hips from your legs kalong takin sakawai pang pak kali ni pi habak kaya bayar de kata ka practice jong fi maintain pak kumno ka diet ka kalong kumno pa ka ni an tu hok bet mo ngaset persang bah mo ban ong ba ka diet jonga bangan lej aspa ka bang ade ban follow kan tang ban ya tu hok ye fi pede ti amla re so ba sai le hayeng so ba tip shu mo ngam tip re ni persang kat bala tang ba long what I do pede ti nga ship nga kidon kini ki supplements through ba ngasngo ba ka body jonga kamla em ban yo ye ki jat bon mo ki nutrients ka ba ka body jonga kan lag ba ngamla ban pin yo ye ki ha ka bam so I do take supplements also ti kado ti habam bet wat la hapo yoga ti ki ongim long man bam do mo tang ba mangap de like I'm looking more for the physical aspect and the physical benefits can from yoga bun ki ba ong mo long kumba just like how I had a confusion a question whether yoga was related to any religion or not so bun ki ba one and then bun ro ki bam trep de ken ban join mo ki per khat bet ba it's related or it's associated to one religion tang ba ka banga hikai mga pade yala diru I've been brought up I've been taught and I follow Christianity so ngamle kan ki mo ka belong against kan yam jong le jong so nga kabam ti kum fikri nga prasangkat bala tang ba mdala Terima kasih buat kau ni jenyang ni sepoi biasa sepi dengan tak kita dan jikili saya ba Johnny ba Johnny long pin batai ya ka jinya lenti jopi nendo bendo pila long interested ya kini ka kam jopi ba pitrai nang di cakap nendo basdang hadu benta ngamde batrai de ko bangale mostonan teni konek sap de kulisi bon ba pila ibet bandalang ne ka show ba sostanat ban dalang badi ba saya badi kong Eugenia ro kumjo te si tu ibi ba musa dangret no ipar idi ba le ekane ka karate so lalong interested na do dangret di and plus kini ki Hollywood action movies te long kilong icon kitu ki movie star masama and podang le school kami dekat itu long kedan bi ga ji ya tunjuk bor para mangi yang tu and plus village life ano hi berniat kamde juga village kedai ga semi town ono tinggi ya experience lang kata ga village but town life mah dia compare UA dan ya kuat kan ben job dan ski ketuk la shu ya de kum tu la shu kot tang kadin sha tim sha tiet hi mei pa hakin hi high school supane shiban be man kasni de don bok kediga jipinya basta jung banalor try karat hi ba open introduce no long penyu jing tim no yang ketuk ga Sports Authority of India kemudian polo mencoba dan aku ajarsan poi namta tu selection the student box sya select dan ketuk proper training ke start ketuk apa haka boxing and ya 6 to 7 months tengah persang ben pet no ke balong torture ba nomor license si training temder ke bakai lai kanta step ar kanta mensengi but sa kanta jan biat tengah so
ngaso lalu tergambat dan isu and plus paju experience kumtu menur te ngatai fi kata ga jilera kata ga jimbe kala yarap he ngatu ji por maswa boleh nomor ba labot ben pet napok sai la new percent la song ti airbag ngalami tu boleh on yupi ga jimbe ba jilera kala yarap ngatu ke por nomor ngaleran ben kali ben song kali na you driver ban ngam tip plus nomor ba ngam tip te aku ke jilera ngali phai biang la new percent teng pang ka ani ka jaw teng ka krung teng ka shoulder teng king ka khli te dan bok pada ki dan ka proper treatment ro tu dia guna ban recover kan dan la shu ya system la shu long raw bet tu ka training la long natural ti shu nang hi ban ya kura mulum bala namar la amlin mo khna takat shu nang shwa they don't know paring not bad boys di hadin tu hawajar 6 kasdang katuka state championship hate hapo GDC Happy Valley berkini hispai di ngaru ngasolungo bangala berkompet bagi hispai dan kumdora shu kampoi berkat ngayo gold medal dan next saya ngasih select nampak ke intersai kemudian hapuni nang batai bi dal apoy sabar kata knowledge pang ka boxing ka bang idon hang ni kadang dai tangkat ni and dal apoy satay and katoka tournament juga sai ki bakibu apo jongka Army Sports Institute ki sports facility ba mangai ba kadon hang tayam chini paddan ka wero ngam dei ba ben dei ba ayu ta malong habi tu kata ka jing pair ta jongki ni ki facility plus ambatai bi hostel life borok ni tip bi andai ambatai bi ketika Sports Authority of India ketika sports hostel so ngaku ben encourage gini kena sebelah ni Shillong kaptam Meghalaya borok andai Shillong kadon Shillong tu ki kena badan hang ni ki suk ban access angte ba penan kami gitu ya kata ke facility waju perleno bong ba ngada haying an sa haying hang te kal pinyo ya kata routine proper diet and proper rest and proper treatment ro te ngadan bok ba ngapoy hang tu munswa dan lapoy hadu ki national level dan ngayo bronze juga nega junior national medal arsen dan ngasih select nang tak ka tour balik ke Cuba de ngamden passport ngasih cha replace no the way the next one ngasih select balik ke Kazakhstan dan how arja khatway ka jano ka accident de hadin nang tu ngatrai ngasumudur de yang akut menta nomor ka accident ka lalong major tengah lalu hope ledi ngalalong la khamlong indiscipline no hati por nalo bala dakai lupa plus indiscipline masang isi lu bro di sungu utrai kanat ba lengbai ba saya kembali la batai pi mene ba yang ba awan yarap ya kata ka boxing mumdai ba wan yarap manga dei ma pi ba yarap nga khot banwan hang tu so kata ka jiwan jang aku boxing instructor tu kapor akhlampai berkat makalah fighter no ila deba kata ro de gaji push yung pi ba saya beli sibun saisin te kato gaji late participate sa Mizoram kalalong open weight tengah ro asule lagare panju dan experience kata ga meme nambatai pi la duna practice pinsko bo practice hang ne pila biang bha kana pinda ruang tu po cage lani arena ni kan no ka platform lo kan la duna practice pi club no bade ke pi practice lo nambar tu umde tang mentally physically ro ka hap milut borang tu then tu ka loss by split decision kapan dai but yang asis de ngba na practice tang tu loss split decision
Ngatrai dia bangajap teh ngalak kalau praktis bahasa dah. Dan nang tu hika sedang kan kata jing sutu umum ba ban praktis bah. Kat long kapor dah ban extend. Dan ketua jing pen sutu enga kapan wan bang kita rutin ki bamun shua ban kenma bang kenno ban praktis. Okey. Menshua nganang ta ke boxing dalam bangabam jadai dok masita man kasi. Adai ketua jing pli jing kang lengba ba saya berdong syakani ka MMA matang aladun ke menu ke borong restoran ke boxing muay thai MMA kanono ka give even kane ka jiu-jitsu ru to ngapa ju compete ki ka tournament ne championship handai long nilai practice nilai omat tu. So thank you ba saya sen dia Sujar kat hi wa itu nak gini organizer showroom seneng. Hang ni po India swa. Di kidon kam fighters ban participate ki niki tournament joki dan niki championship joki. But ya ketu lah boost lengba ketu ka SCFC ya ka bala penya hi di ba saya Shillong. Au arjar kat pra. Di ada nak ketu lah sedang ya itu kita kam fighter sebar kemudian kami gini footballers bukan hire bukan itu tinggal harus sudah kontak mula-mula nang ba kini nang ba ke boxing background nang bala bun ba ki pulak badan team semua telong kita fakan boleh film kat uniam tam ta telong suan phone call then kalau sulit lah kalau sulit hisi perlok ni. Kalau kemudian ikut suruh long kibang hikai manga mesra dan maki ngong iki ben hikai ngam ta kalau long circle yang tu kumbong ba saya mene ba hikai mi mesra iki kena dan ta kena kala hikai kala iki ye i menta telong pidi benang ben penengkam ya kata ka strategi kan ba mule tang pi ben hikai pi la ke pi la ai pi nai pidi ben yo kan profit dia give and take. Share love. Kalau kumtahi, but asutrat bah mana bayi yang iba saya bah. Apor beli laka sebar ipet bengalai i bat ngalalap ngasemro umdai basu. Siosong. Khamyar bah ya kan jingja ban i nomor matai bi kini ocean baro kamtam ni combat sport sang ni jela jungi ngaladan mentalut lajan baro ki combat sports kan kam don kumta kata ka kam hagalan finance tengaru sudon bok ba kebun ka jingkersan naki ba it bathon junga plus kan itu ibi ba ngisi dia blame hai ka government ba kam yarap ka kam plilat plinti dari hajing so jonga bergaji i jonga kadon dari mengis ni bunsin hi ko along fighter hi ko along coach hi ko along manager hi dari kapan dukok na yang tu kapan slow na ani ja kumbale iba saya sipet him i manage him i ki fighters ki let ki filet ki perform ki concentrate betul itu ka fight jongki so kini ki badan hapo happy right rooster kilang badan bok ba bat ngarong sedang ningkong du nang tu di ngaso den bok hil dir ndai tang ki wei Likewise. te ada nang tu kalayat dan kawan ketuka offer ban let ba long asya select nang ba ketuka bangli participate support Nepal dengan job hang tu dan kiong ba kalai ka open weight kategori jongme ka light 85 kg long na India amdan kidon ki junior ka senior amdan kedai nam ta to ka world championship jong ka muay thai support Indonesia te to let's try de postero dan bok he ka ja ko bakwa ma to layo gibel apo India gilong gibel no bel tat so honda de la lai chtai di auto tubal
Both world champion and plus quality pair ke weight ke don. So tenat. Dan labun sen ro labun man sange no man stop no. Andai utrai umpat ibet yang abangan. Suja no kumto. Dan kami ke idea bang ba balai ngarangan bu no itai center aja ni club swa. But ya kata la inspire nak happy red rooster hi ba ngatai pi badan ki kenja club sunto lalong kumba piyo bang sakwe ke family yang tu we support each other ta long da pidon kam la pentep kerja kam ta la pentep and ngatai pi nga la pun lung babun ki jingja bahasa ya ritip bahai kata katukan dia ngam kwa on flash ni Sai sibet. Toh, nang continuous pi sibet boring lah. Tika langsung batai ba Johnny ka nutli ki tournament bapila apa speak haduk mentah. Boxing ni. Boxing club. Okay, tong isang shara boxing. Okay, boxing club dan kumba 47 fights. Di 5 nang tu loss. Di 42 win. Dan kawan ke MMA. Kau fight bas ya. Thai lapoi ki labun ni. Di Matala Arsen mengarah mengatupan. Mizoram bat Guwahati Lasman. Dan ke Muay Thai 5 fights di tang di 5 wins sih. Kickboxing 6 fight, di 6 fight ni. Tika keepat ka victory ka bafi men haduk mentah bafi. Of course, belt champion. Kadi ka tu ke Indonesia ka bafi passport. Tika long kumno ka experience itu. Ke different. Ka atmosphere rukom long juga tournament. Oh, jago tournament, ngomong climate. Climate teh hot ni. Kesyat lah. Di tu kata tournament ke internet nomor ba hang tu am kishim bentalut long subunga lekai mga. Nei nasem jang iwalang boro. Whole family. Nei jong piru walang boro. And kam desu katang tournament jongi kadebet jong ka state teh. Hang tu kala de to ka jong kari tambalong. Ha ka to ka state bagi bu ek to ka jin lekai. Baru kan kiwan nong support nong pidi na ria yuro kim Peit kata. Ada ki Peit kata ka sportsmanship itrat bahai kata. But ya kata ngi don ba ka chance ne jala jungi ban long kum to. Andra itu kan simpor try ni kan salong he boys. Kerman. Masih semua fi masih I training nu ki students mo sa mulai. Te kumno fi manage pat ka po jong fi bapile training ba kum juru ki students sa mulai fi ang don kerja training ba sa ari. Am dai mulai aja ya. Mentai rong bajing ai training jonga kali ba mde banga ai banga ni ki khna ki bawan hi ki badan gidan sausan ngot ki bawan baki kwa ban liele kai ban ya ban learn kan dia. Hari mentai ka jaka ka pedan long penyong dai ko awan wan handai ka jaka ka pedan ka pandai proper number ba ngam 4 bu ban ai training dai ki boy. Itu jaka kadang bu nam tai le dia ban polish ila dia man kasih yang tu. Ti dang dai ibarat so ngam ta alai ngot kadang biang sai. Kita di bawah ni man kasih ngadadan sini kilawan dai damdan ngalafon ngamdan tu bisa. Ngisia long long no. Long ba sim tuition malu malam tu ABCD. Polish bang. Pat ai bah sentence pat ai dah. Ako ba day ba kani ka maintenance ka health jo fee facilities fee manage ne fee yo jingarap ne kumno phile ako ba day ba ka medical treatment ne. Dengan orang pi kuma la om ne bang ada na po sai macam ka Sports Authority of India. Di ketua knowledge bang ada tu bang ayo macam tu de ka yarap ham ta. De man ka por nga use ketua knowledge kan. Kumno ban bam kumno ban thia da pi sistem ka mat ka phat
any part of body kumno pin ni bodong ben heals ndalong ben treat ya kato kan bahkan heal no ta ita long ya mentang rang long kaya rap ya kata dan ngadon ki plans in the future ba lada yo ben le tu ka center jonga te inang pen polish issue nang pen propose issue kato tika ipat ka jingmento bai le kaya kini ki jad yo mo kini ki bafi amafi ki boxing ki mixed martial arts ba ki muay thai te long pin batai ki ki jingmento ki bangiyo na katupat ki bai pat ki bakwa ki badang long dog menta ki bas ngap ini program ki badang long dog ki pat te long pin tu ki jingmento bafi le kaya kini ki jad jingmento le beningkong te ki bre ki na fi tough guy dan most important kadai discipline nomor ba nambatai fi discipline boleh don kam nomor ba na ngasih example fi long kum ka sports ka ba race po utrak te don kam refill man kasni mde man kasih buat even on that por badang ya to ka race kataya taya pihak ben change fang ki mobil ki brake oil gear oil baro te don kam discipline ni ko to ben check te ubreu long tai buat training lada pimes no kandiat ka performance ka kam biang syuta and plus mangi ki breu pan lada ngilong kam tang bala train ma lada long indiscipline society ka kata society ro mensau manor dia mensau manor kaan ka ba don halor nam ta baro te ngide ban soktu kata ba mde bat masai ni noro ba ngarong la bakalam sha mde ba bataista mangala le bangala amat ti nangada ngabatai tengah lagi don biki res ki jing e mo te long batai ka res ayu ba ki jing e ayu ka ba phi chama ka jing ya li jokli ka res ku blong ba apa pilong ku fighter lada pimlong pim take care bahai ladi pin mensau but the mensau ba dadi mensau bo malum mala ba su scratch tom lele kuma experience man kan ya last month nga take lightly to ka fight long yo way veteran jongkani ka MMA hapo India veteran ko bala senior ba bala experience ba di kalaki untuk gajing serong jonga khliat ba previous fight kini gi 4 fights how news nam man ba fight man basdang kalakut no mar tu breu ba opponent jonga long uya bler no ya bendang yo tia be pe akhen ba ner unja kamta andai katu ka rest long ba lada phimlong alert lani phimlong serious ya training you will pay for that. So I got my rib broken manakane tamato lahir. I still got next match. Rematch. This one only. hey tolong Hakal kata. this man kena tadi Maga dai boxing match live for Lepas this man Ha. kata tanya saya pe tak ketuan ni saya ai mesti siapa tak boleh cuba buat jening siapa biasa syafi saya sakat tu ni gejekli ba ai saya gerang sa dem ba ai saya longpin batai pat ki scope bat ki opportunities mo ba lek kai ki ni ki jat game khamtam ki students jong pi ba ramanta ki long batai kita ki opportunities ba ki yo the greatest opportunity ba nga ai ki students ki ba nga shem haga experience hakini ki snem baro but ndai tang ki ba jala diru greatest opportunity kadi ba ka build cha ka confidence yaki nongkong mono bale kai martial arts ka number one thing ka build kadi ka confidence ka to ka confidence fila banyo tang nang ba ka discipline jong phi te lada phi yo ka confidence ki opportunities lada ki open up hakano ka feel let's say feel ya ka interview ka kam let's say feel na namataka no hi langba ka to ka confidence kala boost pa pe ngala shem ba bon ki khana hi ki ba wan nang kong
teng tang ban keren ru kim lai tang ba sisien bi kelas dang le kai kelas dang ban mingle para maki ka boost ka tu ka confidence ba fenda Peit tang ha ka rukom ya ka rukom yang jong ki ru ka pher ngi sei ong gan ki don ki bon ki students jong awat kini ki bla tre office ru ki sei wan ong ba po office ki notice ba ka rukom ya jong a kala pher ka rukom long jong a tang ba kim la ban pinpoint di ka tang ba ki ong ba ka don ka jing pher kitu ki ba train wat tang shi banai ar banai ru kala change ang tu secondly ka jing mentoy kumba ni ong ka scope secondly na benta ki khamtam ki kanthei hang ni bunsin ki she ong ba mdei ban ya la mi mdei ban ya marwei shatu ban le marwei kumni ta henrei ki poi ha ki khap be kemla ban kyar na kata te ngi kai kadika ne ga self defense iki kanthei ru hoi te hangtoru kalong ba menta kila long aware yaki dangers te sin ba fila hikai self defense filong aware menta ki dangers ki ba fila ban ngop te fila ban le ki ba fin kyar na gitu hadien pan sake da ga benefit te ki bon ki khna ki ba wan le kai ban ngi in fact any sport da pi ong ga kata lada ki apply kam spai kam pulin hang tu ni ka fitness jong ki kim don kam show man practice kila already ga fitness level kala kiu ha yaki ki bon ki khna ki bawan sangi ki bla apply ki ni ki kam ki yo lang ba ki yo suk te secondly ki more benefits yaki ki don ki khna ki bla shim yaki coaching roles ru menta ki bla imjan anak tu te ka benefit lada menta lada fishim kanu martial arts lada phi bit ba ka to phila ban yo scope lang ba ka coaching group phila ki bon ki khana ki bla mi nangi menta ki bla play la ki jong ki centers te ki wan dei ta ha jalla jongi shabaru ka jalla jongi ki bon khana ki bawan puli hang ni ki wan train ban ngi ki la train ka to kan ni snam ki lej biang ki lej phai biang ki jalla jongi ki play ki center la jong group namar ki don ki jalla ki bam patip ke kata ka mixed martial arts ki bam patip ke kata boxing ke ga yu te ki let ki play lagi jong te ki scope hakita ki rukom tangba ngarang Pei ka scope ka ba he adu ka de ka ne ka self confidence ka ba pi ai la de ka de ka tool ka ba kongsan ha ga jingim jo pi la ra pi don confidence pila ban le ke ru ga jingim jo pi pila ban ya da ka confidence pin long successful ru ki pat ke mo mandai ba jani mo ki jima to tena kalian jopi dengan kwa yasngo ki ta ki jima to habangi long interested hakini ki games mo ki jima ka to lofun batai kumene ikong Eugenia fidang mention about depression ru ngabun ba ki khna ki bawan who go through depression kumbangala ong kaneka por menta bale bangya compare thani we lang ba social media mde kum ki por jongi mencha bam je tip social media ngia compare be tang hapo school la jong la ni tang hayeng la jong la adam da lele than man ta pa ngi compare kan leng ka perthai de lang ba ka social media te bun sien ki khna ki sngo ba bali ka jing e ka dei ba po social media la dangi post ke ngi post tang ya ki kumba ngala jupai bon ki podcast ngi post tang ki ba comment ki jingem jongi ki jing ya kaja jongi ki jing e jongi ngim je post sa social media ngi post be tang ki dur pho sam rakhe ti ki brio baro ki ba page par ki ong ani ga jingim jongi te ni bisu rakhe bisu comment bisu enjoy be ka jingim jongi hang ni bisu bon tang ka jing e ka jing ya kaja te bon sien ka tu ka drive into a depressive state ikini kumno kidei ban riam kumno kidei ban I ga dur jong ki hakaliang baki ong badi ban don kat ni ka pisa ka ni ka tai baro ka tu ka ban khia ma te bon ki le ka ni ka depression ke te ngala sempat personally lada ban combat ya depression kam dei ka dawai ka dei ka last resort lada phila hi ban le physical activity kanu physical activity kadi ka tu ka ban ya rap ya phi ban ja kani ka depression marba lada phi exert ya ka met la jong te langba ki physical activity ki release ki good hormones ki bala ban penhiar ya ka depression jong phi kumbale ki dawai
tambah ni pat kali dah ka iu jong pi hi te plus ka benefit nang tu pat pi yo ka met ka bakoi ka bakhia halor kata sin maka koi ka khia ka met ka jingmu jing perkhat ka clear ka kom perkhat ka shai ba te na ta ka daw ong bun ki tam ya baro hi man tam ding ngam ong tangi ki yut ngong adu khulung hadu rang ba lada phila ban le ka ban exert physically mentally ru kan hap lang te kan buat te na ta ka daw ong mentagi la bun ki centers ki mixed martial arts centers, boxing centers, any traditional martial arts centers, even kumbafi bafile yoga ru for many people what the students ong it's better that fila banda file yoga kalong ka addition ya gane ka jingle ka jong pi pen kiu ya ka stretching jong pi pen kiu ya ka body balance kane ka tai kan yarap mentally ka yarap te na ta ka daw ong ban ya ka ba phi shong hayeng fi Peit to ka phone bunsin ki ong im don por ban training na tang ba po phone pat don por so ong ban ya ba phi shong ban Peit to ka phone kan long depressive shu bha ba phi le mi nang to le chaka chaka ba jan e ba fin your training any kind of physical activity khele te ngasi ong ka bha ka ta ye ki youth tang ba hang ni pam de tang ki youth baro ke general ma general te kuma fi kuma coach mo te ki ei pat long ka ba fi tu ye ki ni ki upcoming ne ni ki ba thrang mo ban le ka ki ki quality se ki jinglong ki ba kum ki no ye le ka ki di bandan ngi Peit bunsin hi ki bawan le kai bat ngi haka jing shem jonga ki di ki don ki tu ki ba ong ba ka stress jong ka kam la palat telarang yo ban exercise ban tam chu pelaj ki don bakwa just for fitness ki don ki bakwa ban long fighter sendon ki ong bet adu basdang ni thrang ban long fighter ben te ki don la ki jong ki jing tmu jong ki te ka jing tmu jong ki pat ka ba ki kwa ban long ki realize lada ki yang na ki tu ki couch jong ki ba ki shong ki le ken ban wat ben kam mon toy ka to ba fi shong te sorry nga aklet ka jing kali jong pi man tas ki qualities ki qualities ka main quality ka bang Peit hi ka de one thing discipline but jing trishtom ka talent ka one last to ka lada fi don discipline lada fi trishtom an yato fi fila ban conquer ya ladi nang kong plus yano ba fila ban kham trishtom shu ba kham don discipline shu ka to di ka quality ba kong san talent is last te hakane ka jinya len ti jong pi manu baju ai men sim bhai pi ba support bhai pi na du bastang hadu manta so far nganya thuak fi banga poi hadu ane klipman ide lok jangai bla support bhai ngana du basdang nadu bangi dang pun i khon ban kong ru nadu ka to ka por I long supportive be yang long I ong be ken yang khelet lang ba ki ki training jong phi khelet yu kan ngan handle manga hayeng ang niang tai te wadang nadu dang rit ki khon ru I persang be ban ailat yang ban pursue kan ni kan te ka support ka de ka main ka de jong I bi lai the secondly ngapai ka support de jong ki coaches jong I paro ang ka institute but ndai tang ki coaches baro ki ba within the institute outside the institute ki ba juyarap yang aku ma ong fi don kumba Johnny hadin don kumba chorus ba Sam tingi ni don la ki jong ki bala yarap shisha yangi kumba Sam ru idon la ka jong ka institute hangni ha ke Mutinagar mo ka MMA institute jong I te ngi ale yu para mangi kamdon rivalry rang ya yarap iwe ngia yarap train iwe le se itu I kham tebet ha to kaliang I pha khana jong I sei le se ngi kham tebet ha ko I kaliang ki pha khana jong I kum to te ka support ngia yo alut na baro na kanika community ka combat sports community ngi yo support na baro ai te ke ipat ka thong jong phi na ni khmat pat ka mingul jong phi na ni khmat moving forward or moving hard ni khmat mo ke ka thong jong phi ka main goal jong I nang ni khmat hi ka de ba ban poi ha to ka thong I ong ba sisin mingla sedang hi ka ni ka mixed martial arts mingi ale mo
ka thong jongi hi ban yo ban kentiu kini ki nong ya le kai jongi shadu ka to ka world championships dan kan bakin umdei ban chule ban ya compete ri ban job sundan nang to kata kadi ka thong jongi kani kadi namanta ki fighters namanta ki tu ki bawan namanta fitness ki bon bha ki kum ki tur ka thong jongi dei bakila ban realize ya ka jing thmu jong ki bakin yo kata ka fitness ki don ki bakwa ban wantang namanta self defense ru ka jing thmu jong ki bikin la ban yo ka to ka confidence lang ba ki techniques bikilan te basically ka thong jongi ka long hangta ba manu ba kwa ban le ya ka thong jong ki la ban achieve kan tang ba ka jing yarap jongi ba ki fighters jongi ta Please gun ba saya. please bo Minta sa. Tu kan giding kali dang sa ikong Eugenia. Ang aku aktif kamnya kabade begini ki yoga kumnu filia iki teknik mo ki eka pos ka ba kambiang mo naban taki beri ki berang waning kong. Mangan shu patai in words dia kam jenjar hi tamba ya ki berang shu waning kong ki beginners mo kuman shu ong ni habit ban include any sitting posture kumbasang mo any sitting postures ki buon hakataro any standing any balancing any twisting posture habdan beti kini berokhan tingi ong ki sitting asana standing and then prone postures wa fithya ka po and then wa fit supine postures with fithya du spine kumto ti kita berokhan haban include bet kanang ba long mangan tip ken ke long dan pede ki badan jing sitom mo kim la ban thia bet ki dan pede ki badan jing sitom rendang maybe kim la ban pet chadrong la da ki thia. So for any beginner who comes for any class pede te long haban so thuken ke engaging ka ba ki shem ba ka met jong ki hi kam la ne ke ka maybe some of them ki dan come strong like spine te ban kam bin khlan mo bon ki ba pang sing kai ki ba pang met ki la ban dem to brokhol ki jing long week of this weakness of the spine can the haban tip can kita the firstly the hap hi ban le kita ki postures. So when it comes to pressure mo kindan kita is long pressure the kumno fi handle ya ka class pal ada fidan kindan ki jing ya ki class mo ni ko kum tai do kum to kasi dan me katu mo in the class so to the kumno fi handle ki pressure ta kam tam ki bo ni calling mo you know it's very difficult for you to observe and batai te kumno fi handle kita ki pressure when the long pressure take the adults classes it's okay it's all right long come the long pressurizing than ken and shedon kitu ki bakwa banya kran bha kidan kitu bakwa banya kran bha the politely in a very sometimes I don't even see tang bang as dang no the ki breathing practice ken lale breathing practice pe la hap khap to ki khamala hap concentrate ha ka breath the tang kita hi ki adults the ki kids pede ha ki khanarit pede da kato ka kham tiang hi sabaka studio janga lai ka bon ye ikun to am the sabaka done on the top floor ni ngating along bakin thi ni ngating ba tak ya ki khanarit tinga kham long ayu ha la ka pet du te ha jo so am long you ki le beyond ta class ba ki kai mo and kwa bet ben pet shabar ben long ta mo khanarit mo ti kum tu hi te ka e banga nga hap should try ban keep calm hi mo hele dia ti kum tu ru dang la i bikila long than kum tu kita ru same thing hi nga just dump in breathing practice let's get to our breathing practice kum ta but hi because in that way pade de ki long fit de ki kwa ban kan thi kum ni kum tai once you start your breathing practice you have to just be seated there no fem la ban ya chrum chneng la ban e than ti ka ta hi thrai ti ja filak li nga men ta tenga thrai ka ta hi kadika I just get to the breathing practice right tika kumbang labat mga kaligini bo mo te long ma feel batay ke ekajing mentoy pat ka ba yo lani kiwe kinyo na kani ka practice yo ka yoga naka from practicing yoga te ngasngo ka ba yarap mentally yakini ki break ki badan ki balong then anxiety into depression and then a lot of people who kim pat done into depression tangba overthinking more very small thing very minute thing haka mind jong ki padel upper khan so it really helps with your mental health and then to have a good posture the mentally bon bhaki khana I have a lot ki bahaye mo ki cousin se age nga in just their class 7 class 8 tangpa their shoulders
long their posture ti very bad posture. Dia ketuka poor posture pada kan sakta hadian habot no hadian and long she sent pet here ka dur kamat she sent pet here no who doesn't have a good posture, then the confidence of that person ru kam itna shoot ti long itna shoot no it helps you with good posture. And then bon bha ki bawan kam dam ki kan the hi bapang singkai hi mostly no everyone ti katuru ya kataru kaya rap haken ke jing pang singkai pang rendang pang shoulders nanta pede there is dan pede kini ki bakwa ban one for fertility yoga pede ke den menta ki kan the ki ba kwa ban pun khalong ma so ye kataru kaya rap ha there's a diabetic yoga, then kini badan blood pressure, so different types. So a lot of health benefits also through yoga, through practicing yoga. And then there's postpartum depression mo. Hangni hari jongi nga try kimpat the emphasize hanya kata postpartum depression and ray bon kini ki kan thai pobi ki dabi oklung like it's a very crucial time for them. There's a lot of changes to their body, there's a lot of changes at home. They mangi kaman ki khasi bangi sabe hayeng kame they maybe less day na benta jong kataro hi long ka postpartum depression come along very common tension ni henry ban pet ki ripede ba. There's a lot of pressurization from the husband's family kumtai and then tikita ken kaya rap shibon hakata then yakini ki bale yoga during pregnancy it has more chances begin your normal delivery rather than going for a cesarean section so mostly I think it's the health benefits. Physically you look good and mentally you're sound, so nothing else required. So habaya day wakili ki financial mo to kum fi le kum no pa habaya day ka financial hurdles kum fi face no. Te mga laong mo fi I always take calculated risks. Te nduduk shwa bangan sedang ka niru te por bangatang treatment shwa. Nadok kita ki poru it's very important of hin tip ki skills mo he take up any course but he learn about anything can kamla ban long ba fin tip kum ban ki investments kini kita ti wat la mentaru por bang mentaru penyat kan ki studio hendai long ngayo kan ki returns mo ki investment ni kum tu ki bang la le min shwa lai south na min shwa sans na min shwa. It's very important thing long shmot yela di rup hemdan mo kataka jingtip banyak sepang kata then you can always get a financial advisor ban penyerap ya phi ban le kini ki bonjat kan ki investments be phila ban le ki practically ka financial sedang ya kan ni That's good advice. It's good. Very good advice. Okay. Bangan sedang ya kan ni ngatharai ka de bangala trei la bon sem arta bangan sedang ya kan ni ngala spendan kam di kita himo ki bangala pelang mo ki pesa kat bangadang trei so I'm very blessed in a way bangadon ka family ru belong very supportive. My family members ki long supportive power but that comes to anything financially ne makin yarap and khot ki parlok jang ki bonwan de yoga ban ngane so I've been very blessed in that way. And kaweru so ba ka de atat ka yeng jong I mai hi mo pangashna ha yeng jong la jong hi ti ngam den kam riban siu ka by rent kani katai ti ka taro ka yarap shibon nga so I would say that I've always been blessed kan mo ti katai Mando baju ai mesti bhai phi yang ati de mai hi my mom here she was my first student and then the ipet ya ka posture jong imentaru em por bi isdang I remember Pobi Izang and she's not someone who's flexible emo mangati to maybe I'm naturally born kumtu tamba my mom ime long stiff bhagamet pet ki durjong imen shwa so she's like my biggest success story kan pet imen shwa Pobi Izang sedang and menta tang naka posture jong irula itu dia like she really looks good and her face is glowing and then she's had a lot of health issues also which menta long im relation kan kam da you than sure I kam sure
thì con như dunia mà phiêu lo phim batai cái thong cái main motive cho phim này chắc khmat mà nang ni sakmat ti I would really like to have a bigger place mangan yo ban hikai and then ka weiru ka deba nga kwa haban yarap ti kini ki mdi tangki khana samla namar ba depression is not only for people with young age mdi tangki khana samla maybe can come born mo namar ba kim dan come kilong unemployed and all of that tinga kwa ban yarap yaki and then nga kwa ban I would like and everyone to at least give it a try. You'll see the differences, you'll see the benefits. Namar ba so far kat ki bawan hi hapo ka class M4 judan re in this span of 1 year bakin ong ba they did not like the class, they didn't find it helpful mo. Tigidon ki bala no ya ka class shiteng namar ba ki sngo ba like they want to join the gym ki kwa ke to henry ki ong ba long kala yarap shi bolte yaki mentally the and jingpang also no jingkya ru kaya rabha the kumpangala omene a lot of health benefits no kipapang diabetes kipapang badan blood pressure, high blood pressure and all the anga kintuken mo yakibri ban persang kumangar uhi ngasdang naka YouTube so the fisngo kumba it's difficult to join a studio, to join someone. You can always start through YouTube kan katahi beli shibon kong yujinya de minta sak kene ke jingli ba joni te long fin batai hindia kublo fi pin kre le di hashwa ban sedang kini ki tournament mo kublo ke preparation jo fi kalong train No, I would want to probably ask a question if you won't mind. Yeah, Ba Johnny. Okay. No, namar nabanta jongi baro ahi because not just for my students but for me also. Ki jingjob ilabon bha. He has a few losses. Kumno fi deal bagitu ki losses mentally. I mean, this is a lesson for all of us also. You take your losses as a lesson to prepare better for the next fight. But namar ba lalapi ram pin research ba pin page bhai videos dia itu fight videos and pin recall dia pin kan mau ke gajim bakala tang por ba fight por ba prepare pa so yang ada kala ngasih le kumta dan ke gajim bakala jo ngasih pet kita dan kumbala omne I kong engineer ba sayaro ba use YouTube Google rekadon tang masih pet video kai penkam nomor ba katin kasi kong ba lada pinang ba penkam ka biru kalau ba mentoy kamot kan beli spray atau ka bi yang ni ya kadon tak kajong ka kamram ta ti ki Google ba YouTube ru kumtai ka social media ru kumtai ba penkiwa khali ini perlong important ni ka suaya ka bam ka di ni ka thia ka dem ru penkam ka tu andai man makan long no maka halor pa ti ngasih penegam kunta ti ya persang lam ngatip kan hirap bet amal kala hirap yang so ngamde special person bagan hirap pa yang baru ngilong kumjuhi adai kasyong ka effort jungi bagai ni de ben le mar kasing and nothing happens in one day mo so haba ban create ya ka habit do dan kam ya ka sibanai tam absence ni sibanai so agak sisi kan wat medor ban makan long no kan no ka kam ro pile stang men ki ne ring men sim tahi sisi kalau long da tai hindia hanya ka swa tournament ka sedang kuno pi pet thu pa ya opponent jo pi long kuno pi study ya opponent jo pi well kata de ni fighters ni yele ban wat ki videos jong tu opponent dan pet hang tu ni learn hang tu you observe ke ki move tu ke ki plus point ke ki minus point ana kano ka point bo long week long ba hakano ini ba long gap ang sibatai fi kan dia boxing drills dia ba ada utroy ka left punch jungo fish block dia ni dia fi move ini head movement yang fi you to ki on sleeve and parry then fi attack left hook ne right hook ni straight right hook kaya rabha
Tekum kita ki teknik kan ba pendengkap. Bahasa ya itu bahaya kata. Tip kambaya ka jujitsu filak kedi kata kunoban. Ang subatai bi kene ka jujitsu ko bolong interesting pa. Kebayong mana imdan taga bar, imdan taga imda speed ni imdai. Ada yang itu kana bi ba hakpor bang ya role. Orang ya protes yang role itu ka jujitsu ban ya role para mangi Sparring. Long sparring ka boxing pan. Ang batai bi ngalaban mangai. Sabon kesino, tangan dengan menang baru le ke. Ada mi isu pai kendiat. Ketinggal kalau lock sen kum ni. Dengan haban tap, mau apa yang? Nama dam tap, nak asa kendiat, lawan like dengan jen ni. So kalau very simple ko bang mi mana ba tambah kalau pilih concentrate ba. Kino ki joins, kino ki gap. Kilo tada kalau when you have the chance grab it. Jujitsu kalau entah. So kalau very interesting ni, jadi benda try tentang nama dah sih sangat pandai film sesuatu hal dan film lah. Resang, kalau very useful tu kan, untuk mind and body tu. Kau balong yoga, dia kalau muncul, ada ini jongi tu, bah, tentang ni tu sila itu cobra pose bagi orang mah, antara sengkai. Kira bahag nega yoga ru ko ba yang i mane ba kalau plus pen yang nega jing le ka jungi ada phi use lang yang nega ru. So the more knowledge you have, the better for you, especially in MMA. Manu baju I mesti sampai phi hani kejingat nanti je phi nadu ba phi sedang haduk mentapat. My first inspiration and my first coach di Pa juga. Mentai don't show andai sebagai pi ba di mai ni kong do iba inspire nga ba ndai ba yong le kan dia le kumta ngadi ba le kan dia le kata de isu le hi mai ngai ngabut i dan nang tu dan sekedu ki coaches kisai coaches showroom shaning berway ke India ba Asia again one of them. Great humal. Yeah. Bosco. Jika kirang dah ngacu kelilo ni ke ipat ke skill ke teknik ke bapi semua tenar ha. Hak profession jo film ah. Ini bendan di skill ni teknik bapi long interested long fin share lah. Baik kena tapi baru ni natural boxer mah. Ukara baru bana. Andai pula you atau trending lalu gumba pi polish ni pi shoot ya kawat penap. Jonga kan nak bi kawat tang la dang le boxing and ki mau shoot wat jonga ki la dei gini ono nada barung ha game mega ngala khambun gini ki mau shoot wat. So menikong tu ada ke boxing hi and I got that love for boxing nado 2005 then ka renew bang kalong ka kala modify lalo ba modify dapat kendak nado ba poisa ka MMA. Yeah. Favorite itu ke boxing. The last question mo kena ke ipat ke thong jo phi ke main motive jo phi nang ni chakmat pa. To produce ni ban oleh mo to ka jingmat ke ba pio ka por ba pijam. After all the hard works 3 months 4 months kumbong ba saya ba sistem mo ne betul apa satu selalu rumlum kidan to ka satisfaction ta. And kita certificate tu doesn't matter ngalang kan ni. Dan dia wah yang ru kami ala isi kan. Tang mata. Tapi itu kan mau yes, I did it. My youth was not a waste kan. Ba dan patai bi gini jing le mswa ni kan jing yo ban simenta gini gi sports kan. Tapun suk bai ha ban ong ba no to drugs. But do sports kan. So kena mata iba kilong easily king up easily bah kini judge nomor ba they have nothing to do there. All they have to think is study well, get a job and die. Boring. Then I long boring mata. Literally. Persang, nono ke sports, om ke sports.
yoga is a good thing, great thing. Hila hamba ong kum I mani yang ngarang nak tep mani bah like puar naik like li mo gilan ki yoga. So katakan knowledge kalau ham ini sih, thank you kong engineer. Dia kini ba ong ban yasim bentar ko kanika yoga ro wong sili ko berapa so man kasih ki banjat ki pos. Dia kata tip bhai kong engineer nombor start tanda. Beli sibuang ngila apa etak sebekut jenis program baswa mengitun kut jenis program ngakerpat kini kilai ngut kinya ai ke kubor ke message kam tam ki bapet ya kene ka program juni mentas ni ting zang shan yang ni ba ai saya ke kubor ke message ke bapet ko aban ai saboro ki bapet ya kene ka program mentas ni my message ngamur bahkan sapoi kumni tang ba something else came ngasih imagine kan on my deathbed nganum kelira kat no teligi files nga ada sign kat no pisa nga la calculate bang la pelang andre ngan if I look back ngan pe yaka achievement ba ngalala ban push yaka potential la jong to the maximum kan to kamot nganum regret sure. But hakajo kapor while doing that nga establish connections with the close and dear ones. Mo the ability to be able to do this is to make sure that mo fi yala di fi push yaka ability jong fi to the maximum. Hang tu pinum regret so kamon nga ong ba nga la achieve nga le kat ba nga la ban le to the best of my ability kan. Dengan regret so angta te ka jingken tu jonga ka de ya barok kan ngidon la ka jong ka tek ngimut kata ngila poi haka top rain la poi hang tu kadang don chu so we ulum dang poi chu so we te ka de yangi ban constantly push ki boundaries jongi ke la dang im push ki boundaries jongi ngin sa regret hadi dang im la so te tek ya save ya ka por jongi for when we retire tang ba katakan kam mentoy so la retire kat ba pidang klan le lot kat ba pila ban le push la di te ka take home jonga ka di what ya la di ro kan to push myself to where I can be the best kan ka di kata beli sibuan ba saya kong yujinya pat long ke kubor ke message ba ban ke banga kwa ban ong te ka de ba in life ka jing im jofi you always need to have a purpose. So it can be any purpose. Mday ban ong mo ba tang mga bale yoga ti tang mga badan purpose. Tang iba Johnny bale boxing tang ibadan purpose. Tang iba Isaiah bahikay tang ibadan purpose. And ray kata ka purpose am kaday no it's you should always have something to look forward to can every day, every morning before na jing thia jong phi. The moment you open your eyes, you need to have something to look forward to. Kum ki kmeru mo ki ba like housewives ne ki ba pet ya ki khon hayeng ru. So even for them, their purpose maybe they might like for them probably like a purpose jong ki kadiban ribha ki to ki khlong ribha ki khon pet bha ban sumar bha bakin bam bakin di bakin long ki khana ki ba ban he ban san no. So that can also be your purpose. So you always need to have a purpose in life. Am deba fin chukhe ba kya pat kya na jing kya fin ong ba okay what should I like not to have questions there. Ray find that purpose, and once you have that purpose, always look forward to it. And if you have any dreams in your life, always take that step to get into that goal. Beli sibuan kong yujinya ba Johnny ika message ke kubur ka ban ngata ko abon ong kum ni ba ngini ba sange no ban hikai ki generation jungi ban but ne ban apai ka pisa namar ban hikai kam ta ka bur sa jing langa ta ga linga pisa ka wan kum jui le ka eba phi sutnat dei perkhat bandum dei ban kanum dei ban pen sosi yaki wepan ngata ga le ba kai bos sutnat dei teng
kadang ga jingjar ba konstruksi ni kibai te nang tu ngala so tho ba ladan iti limit kan ban le kata ka justna la dia like no ka boxing MMA yang ta the most importantly te ya borok khantam gi youths do sports, don't do drugs. Thank you. True. Very true. Kublai shibun ngila Peit sabukut jangan ni program but kong ai kublai kini baru langut ki bela kenang banwan sakade ke program apa deng ke jimbun kam juki ru ki klap Kynta bikin wan kerpak jangan ni program tin ai kublai pi bakum juru nak yang jong ke don Bosco media network ke kitbok ke yang pi baru langut ba nani syakmat ke batmu ke bak ke fidan hak mensin jo pi leni hak kam ke jam ni kenu no ke jutmu fidan kinya be ya nanti kem dan kenu ki jimpin wek ki mau juntut te kublai shibun bakum juru ye pi baru ki bape ya kani program ngakamen kalong ke ek program ka bawara shibun ki jingmentoy ki namba kani ke jing phliu jing jingi namba ka jing kren jingi bakum juru ada don no na pre jo pi ki bape ini program ki bakwa ban keli ki jing keli leni ki kwa ban kendu ikini ru phila ban message ki bat phila ban kendu lembak ini ki social media platform ka wangi don hapo ki social media ko mi ba ai saya ru idon hakani ka happy red roaster mixed martial arts ka badan ha Facebook phila ban message i hang tu bakum juru ye ikong yujinya ibadan kani ka escape yoga studio ka ba i chebu ha ka Instagram account ru phila ban keli personally ye ke ka ba phikwa ban keli bakum juru i ba Johnny Nongrum ipa shutdown hapo Facebook bakum juru ki social media platform ru phila ban keli ke jing keli le ni keli ki benefits pa phikwa ban tip ni mo te kublai shibun baro ban insaya syam yang pat hakawai ka tayo hakajo ke program